Kumno paralog para sa sisenpat nga priang sobhaya phi shakani ke channel jonga khasi tarka. Taminta sngi nya chenna uni jynbam babang baha. Uni ude phan bala phan uni piat pade uwei uba he mo shu od dice bed. Te sa khem kumne da phimdan uni jing khem kumne shu le do pro rula long. Te nga ai lang ba uwei sam ken im da phibam sat da ai da phimbam sat den nai ai re. Sa im lu steng shemait ai uni u jira ru steng shemait samken saw steng shemait sa ai u dhania powder shemait bar uni ude garam masala tang shikhmut shemait u garam masala ngide ban ai namar bale u sma upi bha sa ai sa uni uslak dhania khandiat sa khle bha pat mo had bakandala milai bha uni pade ude ata bangala shoot tiliat bet kumni pulon te nga sa stuff pade kumni ken sapej mo kumno dala dep kumni pade ai da uwe pade ata ba pulon kumni hi sa shutap kumni mo sa kem na side kumni bakan seal adem nang tu sa tiliat biang jai mndi ban pressure ya kakti de ban ne jai bah kani kala long te katawaru ngala pin khluin te ngide ban bu ha ka medium de ban pin he palan ne pin red mo da phi ba kala i mun malam tu am na spo te sa ai no da ka ghina da kanu ka umpnyang ka ba phi pindan kam mo tamba umpnyang bam te nai ai ra da phi ai da ka ghi ta ka bes bha ka bang ru ka bang bha sapan phai no shiliang pade yauni ujing bam em ki shikhot upias alu paratha namar bale uphan ru ai khandian te ai bun ya upiat ban ya uphan ubang ru bang bha da shet kumni am au bes bha kani kala long sai persyang mo perlok banyak shen te sai od no kumne namar ba ndaba marwai tumla ra bu he am pet kanuka jing jam mop ha pet kuble shibun ba filai pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share